Hello my dear friend, welcome back to my channel. Te khublay kastap ko bahana ka banta jong phi baro iwe pariwe ngangit ba phin yadon be hakamet ka ba shat ka ba khlan mo te naka jing don kat jong blay try kana te ula ai ka jingkot ki jingkhia ngangit hapring jonga ba jong phi te bat nga karparu le si mo nga nakaliang ka jonga nga kitbok le si don itu iba le si yadon mo ki bapet ya kana video si mo ki don ki ba so stom so tenga karmen ba ublay undon kat lambat phi un pelat na ki jingpang jing stom ban kurkhuru ya ga yang kasam jong phi paro iwi patwe kham tam bat yang aru kumju tem ta sngi nga shukwa ban pu ini video batang khandiat mo namar ba phi chu I namar ba bakan tang bakan shu don hakane ka YouTube channel jonga mo tang bakan shu im no shuong nan reite ladang ampoi sik jaka ke ba kham itna di ngam mio urban upload video namar ba nade ke mutu jaka ke bala bun pat ba ke bala shuong no mo kuma ki chat ong ba kila piat balate longkam style shu re bat kam itna di re te kum tang shukwa ban batai phi khindiat tok pe manta singa don ne po script for us namar bale ba kampat play te kumta kini se ki haru ngla ong ki ba new steng la ne prabji ngin mi na po ba hotel te re kini ser ki ong bat bang ikwa ban poi kloi te kumta kila ya new steng thik la mi na po hotel nang te na po Jessica kabadon hapo tu po lumding jri mo te kumta hi tingila mino atla poi kloi hang ne pe mentangin hapan apshwa namar ba kimpat pli te mo ni ki ong hadu brush teng hang ne ba thot hadu brush teng te kumta hi te khublei shibu ni vi ki parlok baro iwi bat we ba pet bat ya kan video jonga bala sik ba jukurshan baru yanga mo nak post ba khamtam so na khublei shibu na ye kitu ki ba ma ki ba ju support let's say ki ba wala de ba ngaduna ha kaching keren ka jonga le ha kaching batai ha kaching ring video ru kiton ki bala pan shailem retang itai ngaswa ai khublei fi se para khublei shibun mat khublei ka step bahana ka banta ka jonga banta ka chong philang plain khu yapi baro khublei shi hajar mo khublei my dear friend.